ka Jingduh Thep vote kumba live sau ngut ki pajba ka Shillong lat miri ki bahap Mairang constituency Eastern West Khasi Hills kalong kum shibenta bala pendu ya ka hok jong ki nong shong shnong kari India ka bala ailat ta kari ti senchar kari ling ba ka article laispa arpun rio ya kitu ki bala kot khat prasnem shaneng ka ba ka jing ekran ta la ban so thu katno kala penbong ya kita ki bakwa pan Thep ya ka vote larangi shem na ka jingdon jong kita ki nong Thep vote ki badu Thep vote nila ban ong bahaki election ki bladep kumha ka MLA bat MDC ki donru ki Kyrtong ki basha rem tang da henry vote barru shipho vote shaneng kani ga Jingduh Thep vote ka dei bala pau Pyrthei ha ka arphoi tarik rumphang arajar san hadien begini ki nok song snong kila telefon ya Shillong Mail ban pentep halor ka Jingduh ka jongki ka hok ban Thep ya ka vote pada ka jing ekran kini ki nok song snong kila ong ka Jingduh ka dei ka Jingduh nong ka bakrau mang ni yakane hawide bat kane ka jing khabut mo tengi sngo sei bat ni sngo mong ko wei ne ma ba ka habaga sarkar ka ai ni ka ni ki MDC belong kita ki nong thau an ha ka district council te ba ngi le ya treitom nang banta bang ni pej nang banta ka jing bha jing miat jong ka ni ka constituency la jong ten lai ka jing khme leng ti ka jong ni bat ka kam ka bang ni ap khme ti ka mut kam poi ti sita ka thong ka ta ka de ka jing pun mong ni kum ki nong sang snong bangin nam yo ya ka ta ka ban le khabut bat ka ta ka de ka wei halor kani ka Jingduh Thep vote nakaliang ka deputy commissioner ka kong Anita Kharpor kala penshai ban ong banaki sau phongot hendriungot kilala ban yo ban Thep ya ka vote bat ban ong baka jingkeno kamsong nia ha e ila pentep shikinong penyat snong an kinong penyat snong kila pen benah nagda kini ki henros pangot kini ki ba Thep vote ham ton dai kini ki henros pa nyopo hundrio kila tep bakala kan ria ka polling station kila le Thep vote di sekata ka polling station ke batama de na kini ki sa phongot ki ba dei ban Thep vote ham to ki ba claim ba kam tep hendrio nyowot kila wan Thep vote de ha ka to ka polling station batama de kumno nong ba ki kam tep ke de ngi tang suyo ka jingtep baka don kani ka miscommunication ka ngi la phai ki officers jungi kila wan pe dia kila pensau thu ki brio ban Thep ka vote che ka to ka hakabai dei bat kani ka jing penchai ka deputy commissioner nakaliang kini ki nok song snong kilabu jingkali bau rang ba snong jong snong ayu ka ba ka office ka pentep namar hakate ka polling station ki don lightly ki snong kashnong lat miri nongte bat mausawa umdingshin badru halor ka yeng school DC ong bala dep aji bermana ada ngi kwagit mentip ong hangno la aida ji bermana de namar dei bangi persai DC dei persai no re tang bangi tip ke namar ba ngi hene don lightly ki snong ka polling station ada ki we ki tip kumno ngi hene ngi tip kat ka kam la kre application mo sa ban tip de ta vi dei ban nang to ka school ka ong ba I bala nang jot te hawi dei berkata kemot ka school ka jot betang ha ka pol ban Thep vote ki bawan polling officer hande hawa ka pol kalong school pat I ba ka school ka ba te kata I ka wei ngi ka inshallah da ka school ka jot ting I ba ki hep di beret ki kelong kena I ba ki bun te ka disi ka kalong kalong school ba malak singi tala da ka disi ka ong bala nang jot te gamot ki hep beret lada jial ise kan wan kanu ka bol mariang gemut kan mensau ki hep giberet gemut ki hep giberet ki klempang ni ki klem mensau gemut ki mensau tangki polling officer kan mo kata goy na dei baga ong bala jot ka school gemut de kom noru ka disi ki dei ban ong gen dei ban khang no gen ka school nim long shu ban pli na ma ba ka school kam I long shu halor ka jing penchong nongrem ye kini ki e ki balaja kabas ngau kendet kalong bakat ka Jingduh Thep vote kita ginong snong hadu live sau ngut kibala banlong kinong penjob bat kinong penram yano ka jingkali kami Shaei kita ki Kyrtong gija bakin sngap jar lor kani hawa ka khubor kala depan sapriang badru Shaei kita ki Seng Saiñ Pyrthei kum ka NPP ka UDP Congress bat ka VPP Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam da ki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya